te don ka ong kyrkhu shi jop, ong kyrkhu shi jop ong to. Te nga ong ai kane ba la kyrkhu Phadar kan dih ngan ïoh kiad kane ka jingpang wa. A dih ïa tam baroh shi jop. Haduh i mei ong nga, wei ka por ba la khyndai palat ka snam em to la sngew. Sngew ban dih ïa ka snam te la sngew ban dih ïa ka snam la khyndai palat ban shim noh ïa ka jingim em to ban suicide noh ïa ka jing ban shim ka snam noh to. Ngi shim dawai shata shata la leit. La leit phah kñia ruh la leit. Te paralok bad kumjuh ruh ki para bangeit, te shuwa ba ngin ïohi ïa kata ka kam bah kam phylla ha ka por ba ngi pynbaptis ïa une u snar dih drok hangne, te nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha shah shkor lem shuwa ïa kata ka jingbatai, ïa kata ka jingïalap shaphang ka jingmut, ka jingkordor bad ruh ka jingdonkam jong ka jingpynbaptis. Ïaroh ïa U Trai, ki para bangeit bad ki dear viewers. Te nga kwah ban ai phi kawei ka jingkren kaba donkam bha katkum ka ktien jong U Blei, kata ba baroh baroh ki kwah ban ïashai. Kata ka dei halor ka jingkylli kaba phi don ha ki jingmut jingpyrkhat, na bun kiba la buh ruh ha ki comments, mo. Kata ka dei shaphang ka jingpynbaptis. Te nga kwah ba phin shai bha. Da phi kwah ban tip shuh sa text, hynrei mynta ngan ai lyngkot ïa phi ba phin shai na ka ktien jong U Blei. Te kaei ka jingpynbaptis? Hato ka long ne em kaba donkam? Ne hato ka long tang ka dak? Bun baroh baroh ki ong ba ka jingpynbaptis ka dei ka dak. Hynrei ngin ïa peit na ka ktien jong U Blei. U Jisu Khrist ha ka Gospel u Matthias ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 14 bad 15. Haba phi ïohi, haba u Jisu Khrist u la leit ban shah pynbaptis ha u Ïoannis Nongpynbaptis. Hynrei u Ïoannis Nongpynbaptis um shym treh. To ngin ïa pule na ka ktien jong U Blei, ka Gospel Matthias ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 14 haduh 15. Hynrei u Ïoannis u la khang ïa u, u da ong, nga donkam ba yn pynbaptis ïa nga da me, te me wan pynban ha nga? U Jisu te u la ïathuh bad u la ong ha u, to shah, peit, u ong to shah mynta, naba kumne keiñ ka long kaba dei ïa ngi ban pyndep ïa ka hok baroh. Ynda kumta u la shah ïa u. Peit, sngap bha kine ki kyntien, Jisu Khrist u kham ong ïa u Ïoannis, em, nai pynbaptis Ïoannis namar ba ka dei tang ka dak. Hynrei u ong kumno, u ong, to shah, u ong, namar ka dei ïa ngi, pat ka dei plural, ym dei ïa nga, u ong ka dei ïa ngi ban pyndep ïa ka hok baroh, ynda kumta u la shah ïa u. Phi, kam dei ka dak, hynrei ka dei ban pyndep ïa ka hok jong U Blei. Ngin peit ruh na ka shithi jong u Paul sha ki Galatia, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 27. Ka ong kumno, ka ong, namar kat kiba na phi ïa kiba la pynbaptis ha u Khrist, phi la kup keiñ ïa u Khrist. Phi kup ïa u Khrist, ha ka jingpynbaptis phi kup ïa u Khrist. Mut phi pyndep ïa ka hok jong U Blei, namar u Jisu Khrist u dei ka hok jong U Blei. Ngim lah ban leit da ka hok lade. Mut ka jingpynbaptis ka dei ban kup ïa ka hok jong U Blei, ban kup ïa u Jisu Khrist. Lada phi ong ka dak, da ka dei ka dak te mut ngim donkam keiñ ban pyndep ïa ka jingpynbaptis. Hynrei ka ktien jong U Blei ka kren shai ba ka dei ka hok ka jong U Blei. Ma, ka dei ban kup ïa u Khrist. Na kata ka daw ka jingpynbaptis kam dei tang ka dak. Mynta nga kwah ban pynshai pat hangne. Hato kino kiba long ban pynbaptis, lane kino ki jait briew kiba la long ready ne kiba la long kloi ban pynbaptis ïa ki? Phi, bun ki briew mynta ki kyrkieh palat ban leit sha ka jingpynbaptis. Ka jingpynbaptis ka wan na ka ktien Greek baptizo, ban sait lane ban pynngam. Ha? Te hynrei bun kiba kyrkieh, ki kyrkieh palat ba tang shu ïoh sngew ïa ka jingpynbaptis, ïa leit pynbaptis. Kyrkieh, kyrkieh. Kata ngan pynshai phi ba kam long ban leh kumta. Hynrei kiei kita ba dei ban pynbaptis, ki dei kita ïa kaba ka ktien jong U Blei ka ong kiba la kylla kaba mut. Mo, phin peit, phin ïa pule na ka Gospel u Markos, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 5, phin ïa pule na ka NIV version, na ka NLT version, ka ong ba kita kiba wan sha u Ïoannis Nongpynbaptis ki da ïa phla noh ïa ki pop jong ki bad u sa pynbaptis ïa ki. Kumjuh ruh Apostol Paul, Apostol Petros, na ka Kam ki Apostol ka lynnong ba 2 dkhot ba 38 u ong, to phin kylla kaba mut bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist ban ïoh map ïa ki pop bad phin ïoh pdiang ïa ka jingai U Mynsiem Bakhuid. Te ka la kren shai bha ba kino kita ban leit pynbaptis ka dei ban kylla kaba mut ba phin ngeit sha U Jisu Khrist. Jisu Khrist u ong khie leit ïalap sha ka gospel, ka gospel Markos ka lynnong ba 16, ka dkhot kaba 14, 15. Ka ong, khie leit ïalap ïa ka gospel ba uta uba ngeit, sngap sha, uta uba ngeit bad ïoh pynbaptis un pynim. Phi, ka mut kumno? Ka mut donkam ban kylla kaba mut shuwa, donkam ban ngeit shuwa, nangta phi sa ïoh ïa ka jingpynbaptis. Ka jingkylla kaba mut na ki pop ka mut kaba shu don ha ka mental. Nga bun sien ki ong, to nga la ngeit, Trai Jisu nga la ngeit ïa me, nga la pdiang ïa me, leit pynbaptis noh. Em. Ka ktien jong U Blei ka ong phin kylla kaba mut. Kylla kaba mut ka mut ba donkam ban kylla kaba mut na ki pop. Na ki pop ka dei ka plural. Kam dei tang kawei ka pop, hynrei lehse ngan pynshai ba lehse phi dang don ki pop. Ngan ai nuksa, lehse don na pdeng jong phi ba peit ïa kane ka video phi don ha ki pop awria, pop klim, ïa ka pop peit film jakhlia, ka pop jong ka jingsheptieng, ka jingbym ïamap, ka thied jingkthang. Lehse kita ki ban khia ïa phi. Bad phi leit jingïaseng phim laitluid ïa kita. Hato kaei ba phi dei ban leh shuwa? Phi dei ban kylla kaba mut shuwa, mut kumno ban phla ïa kita ki pop, ban pynkdiah, ban ïehnoh, ban phai sha U Jisu Khrist. Dei hangta haba la sait ïa ka dohnud jong phi da ka snam jong U Jisu Khrist, phi la ïoh laitluid ïa kita ki pop, phi la kylla kaba mut, dei hangta ka ktien jong U Blei sa leit sha ka jingpynbaptis. Bad phin ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Dei hangta ba phin ïohi shisha ba haba phi leit pynbaptis phi kan wan, un wan u bor, kan wan U Mynsiem Bakhuid. Mo, u Ïoannis u ong nga pynbaptis ïa phi da ka um bad un wan uta uwei uban pynbaptis da U Mynsiem bad ka ding. Dei hangta haba phi la kylla kaba mut phi leit sha ka jingpynbaptis um. Bad haba sei ïa phi da um, U Mynsiem jong U Blei un wan bad phin sa ïoh ban kren pat da kiwei ki thylliej. Kumba long ha ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 19, nyngkong haduh 6. Phi la ïohi ba u Ïoannis, ba u Paul u pynbaptis ïa kito, ba u la buh kti ïa ki ba ki la kren pat da kiwei ki thylliej. Ki la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid namar ka la long ka jingpynbaptis kaba shisha. Haduh mynta ka dang ïai long ne, phi lah ban peit ïa kine ki video ba ngi buh hangne. Phin ïohi ba haba ngi pynbaptis ïa kito kiba la kylla kaba mut kaba shisha, ngi la leit tep noh ïa uto u briew ba tymmen. Nga sahngar ïa ka met jong ka pop, haba ki mih na um, wan U Mynsiem Bakhuid bad ki ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ki ïa kren da kiwei ki thylliej. Bad ngi da ïohi ba ki ïoh pdiang, ki experience ïa kata ka jingpyllait na U Blei, ka jingshai jong U Blei. Te kam dei tang ka dak. Ka dak te ka dei tang ka symbol kan. Ka symbol te ngi lah ban ong, mo, ka symbol te ka lah ban long ka diengphna kan. Ka diengphna ka dei ka symbol. Phi lah ban buh ïa ka symbol ne phi lah ban ym buh. Ha ïing mane phi lah ban buh ïa kato ka symbol diengphna, ïa kato ka dak jong ka diengphna ne phi lah ban buh, kam dei ka hukum. Phi. Hynrei ka jingpynbaptis ka dei ka hukum te jong U Blei, kam dei ka dak. U Jisu Khrist u ong, khie leit pynlong synran ki, Gospel Mathaios lynnong ba 28, dkhot ba 18 haduh 20 ka ong, khie leit ïalap ïa ka gospel, da pynlong synran ïa ki, ong, da pynbaptis ïa ki, ka dei ka hukum, kam dei ka symbol. Kumba nga ong ïa phi, sngap bha. Ka dak te ka dei ka symbol, kum ka diengphna ka dei ka dak. Phi lah ban buh ne phi lah ban ym buh, Jisu un ym ong ei. Hynrei ka jingpynbaptis ka dei ka command. Bun sien mynta ki ong ba ki shim na uto uba don ha ka diengphna hapoh Golgotha, mo. Ong ba uto u nongtuh u la ïoh jingpynim khlem jingpynbaptis. Phi hap ban sngewthuh kan ba uto uba don ha kato ka por jong U Jisu Khrist, Jisu Khrist um pat mih pat. Um kham pat kren ei ei ïa ka jingpynbaptis hangto namar ba U Jisu Khrist um pat ïap, um pat tep, um pat mih pat. Kato ka dang dei ka intertestamental period. Hynrei phin ïohi ba hadien ba U Jisu Khrist u mih pat, ha ka lynnong kaba 28 jong Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 16 jong ka Gospel Markos, dei hangto ba u la kren ïa ka jingpynbaptis. Hynrei te uto uba don ha ka diengphna um donkam ïa ka jingpynbaptis namar ba U Jisu Khrist um pat hukum ïa u. Um pat hukum ban pyndep. Kaba ar ka long ba u ïap noh hangto uto uba ha ka diengphna. Hynrei dei ba u im, u hap ban pynkohnguh. Te mynta wat leit leh ban argue ban ong ba ba don ha ka diengphna um donkam ban baptis, nga ruh ngan ym donkam. Uto um pat tip te ba u dei ban pynbaptis, um pat ïohsngew te ïa ka jingong jong U Jisu Khrist. Hynrei lada u la im, da u dang im nangto, lada u ïohsngew ïa ka ktien jong U Jisu Khrist ba u hukum, un hap ban pyndep kan. Te ma nga ma phi pat ngi hap kylli kan, hato phi la ïohsngew ne em ba U Jisu Khrist u hukum ban pynbaptis? Kata kan. Ba hato u la hukum ne em ban kylla kaba mut. Kata kan. Phi hap ban pynkohnguh ïa ka ktien jong U Blei kan. Jisu Khrist u ong uno uno uta uba sumar ïa ki hukum jong nga. Mo? U ong to da hikai ki ban sumar ïa ki hukum jong nga, ïa ki hukum jong U Jisu Khrist. Te sa kawei ka point ngan pyni ïa phi. Ba ka jingpynbaptis katkum ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom. Ngan pule ïa phi. Shithi jong u Paul nong Rom ka lynnong kaba 6, ngin peit ba kam dei tang ka dak. Kam dei tang ka dak. Da sngap ba da peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Namar lada phi sngap shiteng phin ym sngewthuh ïa kane. To ngin ïa peit kaei kata ka jingpynbaptis katkum u Paul ba u ong. Ka lynnong ba 6 ki shithi nong Rom, lynnong ba nyngkong haduh ba 6 ka ong. Aïu pat te ngin ïa ong? Ngin ïa ïeh ha kata ka pop ba kata ka jingaiei ka dang ïoh roi byllien? U Paul u ong hato ngin ïa leh pop shi leh pop, ngin leh pop shi leh pop, ngin pan map kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh. U ong khnang ba kata ka jingaiei jong U Trai kan nang ïoh roi byllien. Dkhot kaba ar u ong kumno, u ong. Em kumta em. Ma ngi kiba la ïap ïa ka pop kumno ngin dang ïai im shuh ha ka? Te lehse buh ïa kane ka jingkylli ïa phi. Lada phi dang ïai leh shi ïai leh ïa ka pop, mut phim pat ïap ïa ka pop. Phi, te mynno phi ïap ïa ka pop? Paul u ong ngi dei ban ïap noh ïa ka pop. Ngi ïap ïa ka pop haba ngi leit ban pynbaptis. Peit, ngan pule ïa phi, ym dei ba ong ma nga, ka dkhot kaba lai ka ong. Ne phim ju tip ba kat kiba na ngi ïa kiba la ïoh pynbaptis ha U Khrist Jisu, la pynbaptis ïa ngi keiñ ha kata ka jingïap jong u? Peit, ngi leit sha ka jingïap jong u. Ha por ba phi leit, haba ba phi la ong phi wat shu leit pynngam, khlem da kylla kaba mut, khlem da ngeit shisha ha U Jisu Khrist. Kato ka myntoi re, nga mynshuwa dang rit 14 snem nga shu leit pynngam, hynrei ngam pat don shisha kata ka jingkylla ba mut shisha. Bad nga hap pynban sha kaba kham sniew. Hynrei ynda nga la leh biang sa shisien, nga la kylla kaba mut na ki pop, nga la lait shisha na kitu ki pop, peit film jakhlia, na kitu ki jingkwah brai mo, kiei kiei baroh. Nga lait shisha, ka don ka bor shisha. Nga mih nangto kum u briew ba thymmai. Te kata ka daw ka ong kumne, ka ong, ne phim ju tip ba kat kiba na ngi ïa kiba la pynbaptis ha U Khrist Jisu, la pynbaptis ïa ngi keiñ sha kata ka jingïap jong u. Phi leit sha ka jingïap jong u. Namar kata keiñ la pyntep lem ïa ngi, peit, ban pyntep, ban immerse, ban pyntep u ong ne mo. Barit, kumno phin barit? Phi hap ban tep. Phi, ne phim ju tip. U ong no, la pynbaptis ïa ngi keiñ sha kata ka jingïap jong u. Namar kata keiñ la pyntep lem ïa ngi bad u da ka jingpynbaptis ïa kata ka jingïap jong u. Ba katkum ba la pynmihpat ïa U Jisu Khrist na kiba ïap, haba sei ïa phi na ka um. Ka dei ka bor jong ka jingmihpat. Bad kat kiba la pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap da ka burom ka jong U Kpa, kumta ngi ruh ngin ïoh ïaid ha ka jingim kaba thymmai. Peit, ka jingpynbaptis ka wanrah ruh ïa ka jingim kaba thymmai. Namar phi la leit da ka jingngeit, kam dei ka um kaba pynim. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba katkum ka ktien jong U Blei na ka kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong dkhot ba ar, ka ong ba U Mynsiem jong U Blei u la khih halor ki um. Phi kynmaw hangto ruh ha ka pool of Bethsaida, lane kato ka pung jong ka Bethesda to. U wan U Mynsiem Bakhuid bad kito ki pynkhih ïa kato ka um. Mo, wan u angel jong U Blei bad ki briew haba ki leit kynthih ïa kato ka um ki ïoh khiah. Ym dei ba ka um ka pynkhiah, hynrei U Mynsiem jong U Blei u wan. Te kumjuh ruh haba u wan U Mynsiem jong U Blei ha ka um ha por ba pynbaptis, ka don ka jingpynthymmai ïa ka dohnud jong phi. Ka dkhot kaba san ka ong, namar lada la pynïapsap lem ïa ngi ha ka jingïasyriem kata ka jingïap jong u, kumta ruh ngin ïoh long kata ka jingïasyriem ka jingmihpat jong u. Peit. Ka dkhot kaba hynriew ka ong ba ngi da tip ïa kane ba la sahnar lem bad u ïa u briew ba tymmen jong ngi, ba yn da ïoh pynjot noh ïa ka met ka jong ka pop, khnang ba ngin ym long mraw shuh ha ka pop. Lehse don na pdeng jong phi kiba la kylla kaba mut, ki la phla, hynrei namar ba kim leit pynbaptis, kham sahnar ïa uto u briew ba tymmen jong phi. Ka jingpynbaptis ka ïathuh, peit, ka dei ka Baibl, pule hi, ka dei ban sahnar ïa uto u briew ba tymmen. Ban pynjot ïa ka met jong ka pop. Haba phi leit dei ban pynjot ïa ka met jong ka pop. Te para bangeit, kumjuh ruh ki paralok nongsngap, nga ngeit phi la sngewthuh ïa kane ka jingbatai jong une u shakri barit jong U Blei, bad ruh une u nongbatai hangne u la batai shai bha ïa ka jingmut, ka jingdonkam bad ruh ka jingkordor jong ka jingpynbaptis. Bad kumjuh ruh nga kwah ban pynsngewthuh sha phi ki para bangeit, kumjuh ruh ki paralok nongsngap, ba ki don ki khep ki khep ba ngi ïohi ba kita ki nongshah pynbaptis ha kito ki nongpynbaptis, bunsien ki kyrthlap hapoh jong ka um mo. Bad bun na ngi ngi ngeit bad ruh ngi ong, ma ngi kynnoh ba lehse kita ki briew ki ïoh kem ksuid kein namar ba ki khih win, ki kyrthlap hapoh jong kata ka um. Te ïa kata ngim tip ba ka lah ban dei shisha ne em, ba hato u dei shisha u Mynsiem jong U Blei ne u dei u mynsiem jong u bymman lane lah ban dei ba ki kim ksuid. Te hynrei ïa ka jingshisha, ïa ka jingshisha ba ngin dei ban tip, ngin hap ban phai sha ka ktien jong U Blei. Bad katkum na ka ktien jong U Blei ngi ïohi na ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 16, kumjuh ruh na ka Galatia ka lynnong kaba 5 ka dkhot 22 haduh 23. Bad hangne U Blei u la ai ha ngi ïa kata ka jingstad ba ngin ithuh ïa uta lane ïa kata ka briew dei na u soh ba ki pynmih hadien ba ki la dep shah ïa ka jingpynbaptis. Bad u soh u dei ka long ba ngi ïohi ba ki don ne em shisha ha U Khrist, bad kumjuh ruh u Mynsiem U Blei u trei shisha ne em ha ki, bad ruh kata ka jingkylla jong kata ka jingim jong ki ba ki long ne em kum U Khrist. Namar katkum ka shithi jong u Paul sha ki Korinth kaba ar mo, ha ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 17, kumba la ong ba kino kino kiba don ha U Khrist ki dei ki jingthaw ba thymmai. Bad nangne kein ngi lah ban ïohi ïa kata ka jingkylla ba mut jong ki. Bad ruh ngan ong ïa phi ba kiba bun hi kita kiba la kylla kaba mut jong ki, bad kiba la leit ruh sha ka um jingpynbaptis da kaba pynngam ïa ki katkum ka hukum jong U Blei, la ïohi ba ki la pynmih shisha ïa uta u soh jong u Mynsiem, bad ruh kata ka jinglong ka jingman jong ki ka kylla shisha ha ka dur jong U Khrist. Tang ba ngan ong ïa phi ruh, kiba bun ruh ki hap biang pat sha ka pop dei na ka daw ka jingbymphikir jong ki, ka jingbymkhuslai jong ki ïa kata ka jingim jong ki, ba kim ju poi sha kata ka jingïashakri lang hapdeng jong ki para bangeit, hapdeng jong ki para synran, lane ban ïasyllok lang, lane ban ïashakri lang ïa ka kam jong U Blei. Te dei na kata ka daw kiba bun ruh ki hap noh kein sha kata ka pop hadien ynda haba U Blei u la kyrkhu ïa ki bad ruh u la ai ïa ki. Bad katkum ka ktien jong U Blei ruh mo, ka shithi jong u Paul sha ki Hebru ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 6, ka ïathuh shai hangne ka long ba hadien kata ba ki la hap noh na kata ka jingaiei jong U Trai, ka long ruh kaba ym lah ban pynthymmai pat ïa ki sha ka jingkylla kaba mut, ba ka long kaba eh haduh katta katta. Haba la sahnarphna pat da ki hi ïa U Khun U Blei, ka mut ba kita ki briew kiba hok mo, kiba la hap biang sha ka pop, ka mut ba ki la sahnarphna kylla ma ki kein ïa U Jisu, bad ruh ka long kaba kham sniew ban ïa kita kiba la hap ha ka pop ha ki por mynshuwa. Ta ka daw ngi hap ban phikir bad ruh ngi hap ban ithuh bha ïa kata lane ïa kita ki jinglong jong kita ki briew. Te ïa kaba mynta ban pyni ïa ka jingshisha ïa uta u soh jong kata ka jingpynbaptis mo, ba ngi ïa ong ba ki briew ki kyrthlap lane ki bym kyrthlap ruh ha um, dei ba ngi ïohi ïa u soh jong ki kein. Ba ngan wanrah ïa phi mynta shaphang ka jingphla jong une u snar dih-drok. Kumno kein u ïathuh shaphang ka jingim jong u, u ïoh ïa ka jingkylla ba mut. Bad ruh ngin ïohi kein ïa u soh uba don ha u. To ngin ïa peit ïa kane ka story. Trai, ha kane ka video nga kwah ban ïathuh ïa phi kumno U Trai la leh ha ka jingim ka jong nga. Ma hooid la kha ïa nga ha ka longïing Khristan, long ba smat lypa ban leit sha ki ïingmane, em to ki ïingmane ba plie, tang phi tang ka gate nga la poi. Hynrei kat nang ïaid ki sngi ki por kata ka jingleit ka seng jong nga kat ba ka pop ngam ïoh ïa kata ka jingpynlait luid shisha. Te kat nang ïaid ki sngi ki por em to ba man nang ïoh, nang ïoh ïa ka jingim jong nga. Haduh ba nga poi ngop ha u kynja, poi dih kynja sha nyngkong. Te poi dih kynja, poi dih sa ka kiad em to. Kynduh sa ki paralok pat, poi dih sa drugs mo, to jingdih sniew. La dih to drugs la teh mraw ïa ka jingim ka jong nga. Haduh ba nga don ka ïing ka sem, hynrei nga la poi sah pat sha surok em to. Nga la poi sah sha Polo, poi sah sha Polo ma, to nga la long shap to khun sarong awria bym don sha ka ïing. Hynrei kat nang ïaid ki sngi ki por to, ha kawei ka por nga dang, nga thiah Polo sha kyndong, Polo sha ka donglong, ka donglong ka ïing tin em to. Ki don ki briew kiba wan ïalap em to, khot sha jingkylla kaba mut em to. Nga kham leit sha ka jingkylla kaba mut ki briew namar nga don sha kyndong, nga don sha kaba dum. Nga don sha kaba dum, te nga kham leit nga pyneh ïa ka mynsiem em to. Te nga nang ïaid ki sngi ki por kumto hi poi, kumto hi poi, mo poi lusia jong ki briew em kumto, poi tamti jong ki briew em kumto. Ta ka leit beit ha ïing jong ki paralok em kumto, ban ïa dih beit ïa u jingdih ba sniew drugs ba ong. Te nga poi dih beit kumto ha ïing jong ki paralok, nga poi kumto shang makia beit kumto, ka bam ka dih ruh ym ju bam, shu dih beit, shu dih beit kumto jinglen ba sniew, poi leit thied em kumto. Ha kawei ka don kawei ka por, por ba leit thied kumto. Ka slap jor ha, ka slap jor. Ka slap jor. Ïa lade shah slap beit, ïa da beit tang ïa to ban lait chih drok mo. Te nga ïaid ki sngi ki por kumto kan. Te nga sdang ban ngiah, nga sdang ban ngiah ïa kane ka jingim mo, kane ka jingim ba lade ïa to nga sdang ban ngiah. Nga sdang ban leit noh sha shnong kan, nga sdang ban leit noh sha shnong. Sdang ban leit noh sha shnong te shi taïew ar taïew ïa kumto. Shi taïew ar taïew ïa kumto ka dang don ïa ta ka ban wan ïa kumto ban ïakynduh ïa ki paralok ban dih. ïa u pyndih biang ïa utu u drok, ïa ka dang don kata. Hynrei ka dang ïa ki sngi ki por ba kumto nga sa ban thait, nga sa ban ïeh noh, sa ban ïeh noh. Te ynda nga la ïeh noh ïa u drok sa kumto, nga poi pat ban ngop sah ha kiad pat. Poi ban ngop sah ha kiad, namar ha shnong jong ngi ka don pat kiad suda, poi ngop sah ha kiad kumto, poi leit sha kiad kumto. 4 baje dang step la khie la dih kiad, 4 baje dang step. Te shah teh mraw kumto, la mix lang kita mo, kita ki jingdien ba sniew kumto. Long uwei u briew ruh ba awria, ban dap da ka jingguitar. Te ka dang ïa ki sngi ki por kumto, ka don kawei ka por, ha kawei ka por pat ba nga dang trei, ba nga dang trei. Ka shu wan beit kata ka jingsuk kpoh ka ïa nga ba long ba suk kpoh kumto. Te kata ka jingsuk kpoh ka dang ïa ki sngi ki por kumto, ka nang ban jur, ka nang ban jur, ka nang ban jur haduh ba ngam lah shuh ban leit trei ban khie ban, ngam lah shuh da ka jingpang. Te katba nga la suk kordit da kata ka jingpang ba ha ïing ruh ki la kordit kumto na ka bynta jong nga te la katba ong shet dawai shata shata la leit. Te ong shet dawai shata shata la leit. La leit phah kñia ruh la leit. Ha kata ka por i mei jong ngi long ba ka don ha ïing, ka don ka duwan kumto, ka don duwan. Mo buh ïa ka dur kumto te ha kata ka por nga la mane ïa ka dur, ïa ka dur Jisu mo buh ka duwan. La mane te ka don ka um kyrkhu shijok, um kyrkhu shijok um to. Te nga ong ai kane ba la kyrkhu Phadar kan dih, ngan ïoh kiad kane ka jingpang wa. A dih kata baroh shijok. Haduh i mei ong nga, shano tu um kyrkhu la, me la bret mo, o la dih nga kwah ban ïoh kiad palat. Te kata ka jingpang jong nga ka nang kordit, ka nang kordit. Ka wan da ka jingpynrem to, da la 8 baje shaneng nga kynmaw da miet to, la wan da ka jingpynrem ba men sa ïap, men sa long kumta kumta mo. La wan da ka jingpynrem, nga la shu long kordit, nga la shu long. Aïu beit haduh ba ngam lah shuh ban khie na jingkhia, ban ïaid jngai, ngam lah shuh. Sha dem jingto ka la long kyndeh, to. Don kawei ka por ba la kyndeh palat ka snam, to la sngew ban dih ïa ka snam, te la sngew ban dih ïa ka snam, la kyndeh palat ka snam, to. Tang la shu khia, la san bnai da ka jingpang ka la ban, to. La sdang ban, mo ban shim noh ïa ka jingim, to, ban suicide noh, ban shin phasi noh, to. Te ai nguh ïa U Trai ba u bat ïa ka jingim jong nga. Ani ka ha kawei ka por ba nga dang peit ïa ka mobile, to, nga dang peit ïa ka mobile. Ki don ki shakri jong U Trai kiba, mo, kiba pyndawai ïa nga ruh. Nga peit kumto don iwei ïa pyndawai to i briew, nga kynmaw ba to ka dei ka jingïalap sha Bhoi Umsning. Ma to i briew iba don ba dkoh, iba shan lyngdoh, nga dang ïohi beit to ka video. To i briew ïoh khiah to nga ong, nga ruh nga ngeit ïoh khiah ma. Nga ong ki mynne ni ba ki dang ïaid u died. Ai mynta i kham bat u died. Oh, ma. Nga shu ai kti tang ha U Blei. Nga ai kti tang ha U Blei. Lada U Blei dang dei tang ha kti, sa ha kti. I pyndawai, i kumto, i pyndawai. Pyndawai beit, i mynsiem bymman, i kumto. Te nga ha kata ka jingpyndawai jong i mo. Nga ïathuh ha i kita ba la leh kam sniew dih kiad, i tang. Dih kiad, i tang nga ïathuh. Te nga kham ïathuh pat ba nga dih drok, sngew lehraiñ ba ngam ïathuh. Te i duwai kumto, ïa nga, dei ka mynsiem shah te, dih drok sha kine. Oh, ni nga lyngngoh, nga, pai tip ba nga ïathuh ma. Te nga sa ïathuh, da dep duwai kumto, da dep duwai ita shakri jong U Trai. Ba shi khot ba shan ma. Te nga sa lyngngoh, nga pai tip ma, te nga ïathuh, nga la dih drok. Te i ma i ruh ong, oh, ba u Mynsiem Blei ba nga nang da ma. Te ong long kynduh ïa phi. Te sa shai ma. Ong nga sa sha jrong. Te ong nga long ba nga pdiang beit. Te wan ha ïing, wan ïalap, wan ïa ka ktien ka jong U Blei to, wan duwai to. Te nga sa ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei to, wan sa ban pdiang. Nga sa ban pule da leit ma ki ruh nga la sdang ban pule, hynrei mynta nga long tang nongleit jingïaseng ba ïathuh ïa phi, ngam ju pule Baibl, ngam ju duwai, ngam tip hi ban leh kumno kumno ruh. Nga lei ka don kawei ka por lei, ha tu kiwei ki por ba nga pat pdiang ïa U Trai. Ba nga pule nga shu ïohi beit kitab Jingpynpaw to ba ong ba kita ba pdiang shap jong Mrad Khlaw sa lait im ma. Nga ong ba nga leh pop kita ba man, nga wan Mrad Khlaw sha nga pdiang na shap. Hynrei nga ainguh pat ïa U Blei ba kita jingmut bieit jong nga jingmut khlaw U Blei la pynkynriah mynta ma. Te ki wan da ki shakri jong U Trai ba shan to, ki duwai to. Duwai syllok ktien jong U Blei, te nga sdang ban mih ïa ka jaboh na ka shyntur jong nga, nga sdang ban mih ka jaboh to. Nga sngewthuh ka long sting ïa U Trai la pynkhiah ma, nga sngewthuh. Te ki la leit ma ki pat, ki la leit ma ki. Ha ka por ba nga dang thiah, ha ka por ba nga dang thiah da miet, ki wan ki mynsiem bymman, nga sngewthuh arngut ki wan ki mynsiem bymman, kiba long da ka syrngiew kumto, ngam mih, ki long syrngiew kumto. Ki wan ban ïaleh ha ka jingim jong nga kumto, ki wan ban ksih kumto, ban pynïap. Hynrei nga ainguh pat ïa U Trai ma ba ha kata ka jingïaleh jong ki, ha kata ka jingthiah jong nga da miet kumto ka long ka nightmare ma ba. Te nga ïoh ban phla ïa U Trai, ban ong Trai ïarap, ban pan ïa ka jingïarap U Trai, pyllait ma. Te ruh te ka dang ïa ki sngi ki por kumto nga sdang ban pule ïa ka ktien jong U Blei kumto. Ka don kawei ka ktien jong U Blei kaba ai mynsiem ha nga ba na Ba katu ba ai mynsiem ha nga na pule na ka u Ïoannis ka lynnong ba 11, dkhot ba 4, U Jisu u ong ba kane ka jingpang kam long sha kaban ïap. Hynrei na ka bynta ba don burom ïa u Khun U Blei da ka. Nga sngewthuh ba kata ka jingpang jong nga, por ba shang nga sngewthuh kumba la jingïap, em don jingkyrmen shuh. Nga pule ïa kata ka ktien ka ai ka jingkyrmen ba nga ngeit ha kata ka ktien. Nga kohnguh ruh kaei kaba ki shakri jong U Trai ki pyni, ki hikai. La dep nangtu pat ita ki shakri jong U Trai ong nga phi hap donkam ban pynbaptisma. Hooid, ïa nga mynta ha Balang Presbyterian tu la shu tah, am tu ma nga pat sngewthuh ba ïa tu U Blei. Hynrei ki shakri jong U Trai ki ong ba donkam ban da pynbaptis, ban da tep noh ïa utu u briew ba tymmen. Nga ngam tip re ïa kita kiei kiei, hynrei nga ngeit pat naduh ka dohnud, nga ngeit naduh ka dohnud ba nga da thrang shisha ba nga da pynbaptis shisha ban ïoh map ïa ki pop, ktien jong U Blei ong. Te nga sangeh ban pynkohnguh ïa utu, sangeh ban pynkohnguh. Ta ki shakri jong U Trai utu ki pynbaptis ïa utu ha ïing, ki pynbaptis ïa nga. Pynbaptis utu, mar shu dep pynbaptis ïa utu ma ki ïa duwai sha, ki ïa beh ïa u Mynsiem Bymman ïa utu. Hooid, nga nang ban jngi ïa utu. Hynrei ha kata ka jingpynbaptis ka um ba poi tang ha neng khohsiew. Hynrei ngam nud ban leit shata ka um. Nga nang ban jngi ïa. Te ngam nud ban leit shata ka um na ba don ba poi tang ha neng khohsiew. Oh, bymman u pynrem beit utu, ong lei ban leit shata ma shata ka um ïa utu. Oh, shiphang la pynpang ki kjat, shiphang la pynpang sha dem, shiphang la pynpang ki khlieh ïa utu, nga ïathuh ïa ki shakri jong U Trai. Ong balei me ïalang paralok kum kine ruh, ong nga ïathuh ïa ki shakri jong U Trai, ta ju ba shan ïa utu. Te ki duwai ki beh utu Mynsiem Bymman. Ka don ar tylli ki sur, kaba wei kaba ong leit, kaba wei ba ong khie khun pyndep beit ma. Te nga kohnguh beit ïa kata ba ong khie khun pyndep beit. Te nga leit ban pyndep, mar shu dep pyndep na ka um ka jingpynbaptis. Nga mih nato na ka um jingpynbaptis, nga poi sha kawei ka jaka pat. Kawei ka jaka ba phyrnai ba ym don snar ha kane ka pyrthei. Nga dap da ka jingkmen ïa utu. Nga dap da ka jingkmen. Te nga mar shu ïohi kata ka jingphyrnai ïa kylleng sawdong utu, nga ba nga phai, nga ba nga phai utu, ngam ïohi shuh ka ïing lade ïa utu, ngam ïohi shuh shakri jong U Trai ruh. Te mar shu poi shata ka wan biang, ka wan biang shane sha pyrthei ba wan biang. Ani nga sngewthuh. Ma kata ma nga sngewthuh kumba dang kha beit na ka kpoh jong ka kmie beit. Bym don re kata ka jingtngit khyndiat ruh. Nga ainguh mo ba la map ïa ki pop ki jong nga ha ka jingpynbaptis, pyntep ïa utu u briew tymmen, ktien jong U Blei ka ong. Te nga sdang ban ïaid lynti, nga sdang da kata ka jingpynbaptis ïa utu. U Mynsiem jong U Blei u ïalam ïa nga, u ïalam pat ïa nga. Kumno ba ngan pule ka ktien jong U Blei, kumno ba ngan sngewthuh, kumno ba ngan nang ban duwai ruh. Hynrei mynta ngam nang tang ban duwai pule ka ktien jong U Blei, hynrei ainguh pat U Blei u ïalam ïa nga ban pule ka ktien, ban sngewthuh, ban duwai. To phah u kyntu sa ban leit ïalap ïa utu sha ki briew ïa utu, ki briew kiba don ha surok ïa utu, leit ïalap, u kyntu ban ïalap ha utu, ban ïalap ban rung beit sha ki ïing kiba ym ithuh ruh. Nga pynkohnguh ïa u Mynsiem jong U Blei, te nga sdang ban ïalap ïa utu, nga sdang ban ïalap. Kumba nga long kumne mynta ma da ka jingai ka jong U Trai. Ha ka jingïaid lynti, hooid, ha ka jingïaid lynti, shibun ki jingbakla, shibun ki jingduna, kumba u Apostol Paul u ong ba ngam pat long janai lypa, hynrei ngin beh ïa ka jinglong janai. Tang ine hi ba khyndiat, ïaroh ïa U Trai. Te ki para bangeit kumjuh ruh ki paralok nongsngap, nga ngeit phi la ïohi hi kumba une u samla hangne u phla shaphang kita ki jingïaid lynti jong u. Bad hadien kita ki jingkylla bamut jong u, bad da ka jingïaleh jong u kaba u aiti ïa u Khrist, hadien kita kiei kiei baroh u la leit ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Ran with demons, played in the fire, fed every hunger, chased each desire. I broke every rule, crossed every line, left a trail of ruin, said, "This soul is mine." I stole from the innocent, tore lives apart, spoke like a king with a blackened heart, used every substance to numb the shame, but the guilt still whispered through every flame. And every time I lit the fuse, his spirit came, I felt the truth. A voice inside that wouldn't die, saying, "This is not your life." Still he stayed while I cursed his name, while I crushed the weak and played my game. He called me son when I was lost, even when I nailed him to the cross. I fell, I bled, I broke his grace. Still he stayed. He stayed. In a prison cell with a hollow stare, my body weak, soul stripped bare. Sickness hit like judgment day, and all my sins came back to play. I saw their faces, the ones I Tell the truth, then mercy finds the worst of you. If he can heal a soul like mine, there's no one lost beyond his line. I broke his heart, but he forgave, and still, still he stayed.